Nagabenta ki khubor ba man kasni pet bat subscribe ya u an Bat ba benta ngadon hang ni hapo nong po bat ngi kwa ban pen priang ya pi ya ka khubor jong ga jing itanat jong gari khasi ka jongi pi I menta ngadon hang ni hapo kayo hapo nong po pi I ki lingkha ki ba itanat pi I ki surok ki lenti ki singkin ki banglanang roy bat ilanang develop na ka por siya ka por ti menta ngadon hakani ka lenti bandai lang ni nanong po siya po umden Ipat ba ki baju smart ban pet iki kubor hapo jong gajala ka jongi ban ngidon hangni menta ya ka bangi kwa ban pen I ya pi ya ka jaka ban kani ka jaka ka dei hapo yonong po ban kani ka yo mulong ban ngidon hangni ka jaka hanong po Ribhoi district Depat ba ka bangi kwa ban pen I ya pi ha kani ka po balong ka ka dei ban kani ka surok pi kani ka surok ban pi kani ka tedam jong jing pum ro habang ayeng hangni mo Bat kani ka surok kabanganga yang kani ka jaka kadai nang ne nanong po bat kani ka surok kan poi syado sya po umden bat ya kani ka surok kadai ka mat ka bangilaya tai bha ha kishnong ki thau bat hamtam ha kani ka jala ka jongi bat ja ayu ya kani ka surok ha kisnem ki blalen kala don ru ka jingi ki bat kalalong kamat ka pongsan bha ba baro nilaya pet khamat sya kani ka surok kabaya so nanong po siya po umden bat kaban poy siya do siya po sanupo te kumta parlong habang apoy hakani ka jaga menta ngayo I ya kani ka surok ba lasdang ban pinbhaya ka bat kani ka surok parlok baro ya ka ba ni lawan ban jmo daladi bat banwan pet banwan kami menta ngayo I ba oh ini benta ibah ni khmat ni I kidang kampat jeli ka surok Hari nga kermen banang ni syadu syapo umdan ka surok kalolong ka babhang. But ngakwa bani thu ipi ki palok ki baju snap ya ka kubon na kamta ka roy ka para po jong ka jela ka jongi. Ba kani ka surok kaladon ka jing ya ki ka bajur. Ka mangitip ba kadon ka wi ka long kami na kani ka than umdan ka balayeng ban shim ya ka senjam wat hado uput bakan syatngan. Banait ban syatngan nang ni national umden syadu hang te po shirong namar ba kadon ni ka mensim jong ka jingkit clear ka mensim jong ka jingyu I ya ka jingjunjar ya ka jing sertok ka jong ki briu ki badon hakini kitan te kumta ya ka ni ka mat ka pala pelong hadu unong yalam na ni unong mi khamat na ka ni ka shnong nang ne na po ubadi pet hang ne ba meral bon ubadi ru MLE jong ka nongpo constituency ban ngiyo I ba iba meral bon haban shim ya ka sunjam ban nakapusim ka basngokya ba kumno ban wanra ya ka surok ka balas new ban wanra ban pinbha ya ka ka surok tingi sngo ban ong bangidap da ka jingkmen ba kinong yalam ki jongi ki yo I jingai ba kumjuru hadu ban haban wanra ha kamit jong ka sarkar ka jongi ban ya kren bat lingba ka jungye plit iki file singala aban ong ka pelong ya ka sarkar ka jongi ya ka ban shimkhya ya ka ka kam ka ba hakmat e ba kumno kinne la ka banta ka ni ka surang bar ka jungye kren yo I kala urlong da ka jung shimkhya jong ka sarkar ka jongi lingba ka department PWD department bar ngi ai kubleiru ya usumbut menteri rang ba jongi ba prestun tinsong ba lala ban penpoi hakamit jeng kajeng yakran bat kumjuru lala rupan pentrai kam ya kani ka surok da ka jimang tingka apa sispa tingka ka project jeng kani ka surok bat ni tip mentah ba haka fast pace san phoklur tingka lala ban pentrai kam ya kani ka pisa te kumta parlok yaisa bat ngi bat ngin pe ha do katno pat bagani ka surok kanne kajing tray ya kani ka surok berkajing angnut berkajing kwa kalong bakanne la kumnu shi phosnen kata ka di ka rukam na tharai phiate ba pa ba ki khamtam ki contractor ki basnai ka surok tingin pe hadu katnu kani ka surok kanne mat kata ka jing puluk pisa ka basyur khai ka balamang na ka ka surok ikermen pa ba ba punyai sa ba ni patungin ya pe menta ya kani ka surok nanong po siya umden ablesibot
Bikin tak kelam. Cakap bayar libam nga sunyal patay. Dimantang idon hang ni. Panginit sa sentor bulia.